khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Hills Farmer Union, HFU Sengkmie, hapoh ka jingïalam u Bah Commander Shangpliang kum u President, ka dap da ka jingsngewkhia halor ka jingkiew ki marbam kiba wan na kiwei ki jylla. Katba ki mar rep kiba pynmih napoh ka jylla ki dang hiar dor kat nang mih ki sngi. Kumta, ha ka 23 tarik mynta u bnai Ïaïong, ka seng ka la leit ban jurip ïa ki dukan marbam ha Anjali, Ïewduh bad khatduh ha Paltan Bazar, kaba dei ka jaka khaïi kaba heh bha ban shalan ïa ki marbam sha kylleng ka Ri Khasi. Ha kane ka jingjurip, ka seng ka la lap ba ki marbam ki la kiew na kiwei ki jylla namar ka jingduna ki nongtrei na ka jingkhang dam mynshem snem namar ka jingdon une u khñiang COVID-19, kaba la pynlong ïa ki kompani ban pynduna ban pynmih ïa ki marbam. Kumjuh ruh ka seng ka la lap ba ki dukan kiba die ïa ki marbam ki la leh katkum ka dor ba la buh da ka office jong ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District. मिल में दाम बढ़ गया, तुम लोग क्या बोलेगा? क्या बोला? मिल में। मिल में? हाँ, वही दाम बढ़ गया। अच्छा, अब बताइए कि क्या डिफरेंशियल है? हम लोग यहाँ से लेता है लोकल, हाँ, हाँ। पलटन बाजार से। पलटन बाजार से? हाँ, हाँ। अच्छा, तो वो लोग रेट में है? वो लोग सब लोग लेता है। वो लोग बाहर से लेता है। अच्छा। हम लोग यहाँ आप पूछा नहीं कि वो ऐसा हुआ? तो हम लोग क्या बोले, बोला मिल जब दाम बढ़ गया। अच्छा, आप बताइए क्या फर्क पड़ता है, जैसे एक हफ्ता में या एक महीना में क्या रेट एक फर्क महीना में क्या फर्क हो गया? जैसे आप थोड़ा कर दीजिए। एक महीना में कितना तक हो गया? 300। एक टीन में एक महीना 300 रुपया। 300 रुपया। ये तेल में? हाँ। एक महीना में? हाँ। और दाल में? दाल में 200-300। चावल में? चावल में सीधे। चावल में 100। 100। तो अच्छा, आप पलटन बाजार से ले रहे हैं? किसका दुकान से? बहुत सब पकड़ लो, सब से है। कौन कौन? किसका किसका है? सेठिया है, जैन ट्रेडिंग है। सेठिया? जैन ट्रेडिंग। जैन ट्रेडिंग। जैसे भी, एक मिनट, हम आपको दिखाते हैं। हाँ। जैसे ये है। हाँ। ये रेट है 149 1 लीटर। तो यहाँ भी, वहाँ से ये। आप कितना परसेंट एक्स्ट्रा? हम लोग 150 बिक्री कर रहे हैं यहाँ पर। सिर्फ 1 रुपया, क्योंकि जो लोडिंग जो है, हाँ, हाँ, हाँ। जो वहाँ से खर्चा है, अच्छा। ये अभी लाने से हम लोग 155 गिरेगा। अच्छा। ये मार्केट रेट आते रहता है मोबाइल में सब। ये तेल के बारे में आप बोल रहे हैं? ये तेल, रिफाइन, ये सब। अच्छा, और दाल, दाल का? दाल भी इंक्रीज है। दाल जैसे वेस्ट बंगाल से आता है, तो वहाँ वेस्ट बंगाल से आता है। हाँ, तो सब जगह क्या है, लेबर नहीं है और ऑलरेडी मार्केट बहुत हाई है। अच्छा। सब फॉरेन पॉलिसी और गवर्नमेंट पॉलिसी का कारण है, या वो लॉकडाउन के लिए। यहाँ मेघालय तो लॉकडाउन है भी नहीं अभी, लेकिन दूसरा अदर स्टेट है, वो लॉकडाउन है। अच्छा, और ये चावल, चावल भी? चावल तो नॉर्मल रेट है, नहीं बढ़ा है चावल। कहाँ बढ़ा है? सेम रेट है। चावल का तो सब सेम है। आज से हम लोग जो 10 दिन पहले बिक्री करता था, वही रेट में बिक्री करता है। चावल मतलब rate, same rate only? Stock भी बहुत है और सेम ही रेट है। जो कॉमन राइस है, उसका थोड़ा सा बढ़ा है, बाकी फाइन राइस सब सेम है। जैसे ये अरम वगैरह है, थोड़ा बहुत वो फ्रेट का और का बढ़ा है, बाकी क्योंकि ट्रक भी इजीली अवेलेबल नहीं है, गाड़ी वाला भी नहीं आता है इधर से, तो वो लोग डर भी लगता है, कोरोना है, अगर रहेगा तो फैमिली नहीं आने देता है, उसकी वजह से थोड़ा परसेंटेज। और ये सोप किस लिए है? ये सोप जो बढ़ गया में, साबुन का जो है? साबुन का तो रॉ मटेरियल क्या है, उससे कनेक्टेड है, ये रिफाइंड और मस्टर्ड ऑयल। आप कहाँ से लेते हैं साबुन? हम लोग तो यहाँ डीलर है ना पलटन बाजार में। अच्छा, नहीं, बाहर से मतलब कहाँ से आ रहा है? बाहर से हम लोग नहीं लेते, लोकल ही लेते हैं। साबुन हम लोग नहीं डील करते, यहाँ का लोकल ही है। भाई, तो क्या हम कर सकते हैं? तो गर्मी में बहुत है। हाँ, रेट तो पीछे रेट है। सामने हम लोग के सोर्स जो है वो दाम लग गया। जैसे डीसी को भी कल हम लोगों ने कागज दिया कि रेट ऊंचा रेट का माल आ गया है, तो बढ़ाने पड़ेगा कैसे? यहाँ नहीं है, खाली शिलोंग में बढ़ गया ऐसा नहीं है, all India phenomena. वो किस लिए? इसीलिए माल आ नहीं रहा है ना, मिल बंद है, लेबर शॉर्टेज है, प्रोडक्शन कम है, डिमांड तो ज़्यादा है। आप वो जो पूरा यूनियन है ना आपका, chamber of commerce association या क्या है? Chamber of commerce है। Chamber of commerce. तो हम एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं हम, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग शहर में भी तो आते रहते हैं, लेकिन गांव में हम लोग को, जैसे हमारा सब्जी Rate daily में गिरा है। अच्छा। और मगर ये तेल वेल जो दूसरा बाहर से आ रहा है, वो रेट भी बढ़ गया। तो हम किसान भाई तो जब गाँव में बेचे, हमारे लिए तो बहुत प्रॉब्लम है। लेकिन हम लोग के लिए कोई ऑप्शन नहीं है। हम लोग को तो बाहर से माल लेके आना है। शिलोंग में तो लोकल प्रोडक्शन कुछ नहीं है। बाहर में जब बढ़ा के हम लोग खरीद करेगा, तो क्या करेगा? बढ़ा के बिक्री करनी पड़ेगी। अच्छा, वो क्या रीज़न देता है? रीज़न देता है कि प्रोडक्शन कमती है, मिल बंद है, कहीं कहीं मिल बंद हो गया, कहीं कहीं लेबर कमती है, अभी तो बहुत ही पैनिक हो गया। बहुत जगह लॉकडाउन लग गया, माल नहीं आने से होता है। और जैसे ये सोप, साबुन है ना, कोई बोलता है बहुत है, और स्टॉक में कहीं बंद हो गया या किस साबुन तो तेल से बनता है। हाँ। तेल का दाम बढ़ेगा तो साबुन भी बढ़ेगा। साबुन जितना भी अपना HP है कि ये जो ऑयल केक हम लोग बोलते हैं, यहाँ में अपना मेघालय में ऑयल केक ज़्यादा बिक्री होता है। तो ऑयल केक तो सब तो तेल से बनता है। तो तेल से बनेगा, तेल का दाम बढ़ेगा तो उसका भी बढ़ेगा। अच्छा, हमारा किसान की तरफ से हिल फार्मर यूनियन एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं, आपका जो कॉमर्स है, जितने भी कर सके, मतलब वो कमीशन आपका हो सकता है सर। नहीं, वो कमीशन देखिए, ऐसा नहीं, आपको नहीं बोलने से भी traders always cooperate, always cooperate किया है। लास्ट कोविड में भी हम लोग किया, अभी भी कर रहे हैं cooperate। लेकिन जब दाम बढ़ के आएगा तो we cannot help it। लोग क्या करना चाहते हैं, दाम जब बढ़ के आएगा तो बढ़ा के बेचना पड़ेगा। Our margin is always nominal। हम लोग बहुत ज़्यादा मार्जिन नहीं किए कभी भी। DC always check, administration हमेशा चेक करता है हम लोग का, कि आप क्या रेट परचेज करता है, क्या रेट आप करता है। Administration very very, मतलब कि एकदम वो है अपना, विजिलेंट है। They are very vigilant. Always they check the rates, they always check the stocks. Rate ऐसा नहीं कि हम जो मर्जी रेट बोलेगा वैसा होगा। DC always fix the rate। अभी भी देखा, रेट फिक्स किया, DC हम लोग को मैसेज किया। आज के लिए आप बता सकते हैं? हाँ, DC ने रेट फिक्स किया, हम लोग को मैसेज किया कि आप सस्ते रेट मत लो, हमारा चश्मा दे दो। हम लोग को सबको ये एक ग्रुप बना के रखा है, हम लोग सबको मैसेज किया है। हम लोग को देने पड़ेगा, हर दिन हमारा स्टॉक को रेट देना पड़ेगा। देखिए, गोडाउन स्लिप भी उनके पास नहीं है। एवरी डे ये प्रेस रिलीज किया on essential commodity, जो DC office से हम लोग को मैसेज किया कि आप लोग कोई भी चीज़, DC एक रेट फिक्स कर दिया है, स्पेशली तेल के लिए, दाल के लिए, सबके लिए बोला है। Essential food item should not exceed the rates as fixed by the office of the DC। हाँ, रेट दिखाइए। रेट भी है, जैसे ये लोग फिक्स किया हम लोग के लिए। DC ने कल हमको मैसेज किया है। Ada ko phi print out ko mangai print out ke? ठीक है, आप दे दीजिए। है ना? ये देखिए, DC rate fix किया कब? 21st April. Just 2 days before. DC has already fixed the rate. हाँ, और हम लोग को ऑलरेडी, हम लोग को स्ट्रिक्ट इंस्ट्रक्शन है, please do not charge more than this, and this rate has been fixed only after verifying our documents. हाँ। नहीं, नहीं, आप वो This is the rate fixed by the DC. Okay. And she has already warned us, please do not take any advantage of the situation. Huh? Date 21st only, 21st April, just 2 days before. The date is written there. And DC and administration is very vigilant. Always they check the rate and stock. Every day we must give our stock here. Look, press release on essential commodities. This is from DC office. Just today, and Joha and different qualities are there, no? Range is there. We cannot mention each and every. 20, 30 qualities of rice. Last year to la don 1600, haduh 1600. During the pandemic. ऐसा नहीं है, हम लोग भी जब खरीदने जाएगा, माल नहीं मिलता है, या उन लोग भी जस्ती चार्ज करता है, हम लोग भी बिल दिखाता है। ऐसा नहीं है कि हम लोग जो मन मर्जी दाम लेगा। We take nominal margin, whatever is the position, that I can assure you. Wholesale trade में nothing, there is, we cannot do that. How much you used to take? 2% is the nominal margin we take. 2%. 1%, 2%. हम लोग में भी तो competition ज़्यादा है ना। आप समझिए, DC जो रेट फिक्स कर दिया, that is just the ceiling. हम लोग उससे ऊपर नहीं बेचना है, लेकिन एक्चुअली हम लोग, DC ने अभी भी राइस का रेट फिक्स किया 2750, and we'll get in the market 2700. वही। Like wholesale, like you, हाँ। How many of you are there for taking All together, nearly 40 to 50 shops are there. Not only in Paltan, I'm talking of whole Shillong. Whole of Mainly Shillong. Paltan Bazar, Jeep Stand, Ïew Mawlong, Anjali, that area. we are talking. Okay. There are so many semi-wholesalers and retailers in the localities. Yeah, that is a different thing. Semi-wholesalers are there in Polo, Laban, Bishnupur, everywhere you will get. Yes, yes. No, these are, na, from Anjali, they take order from you and then again they are selling. No, तो some shopkeepers ऐसा भी है जो हम लोग से माल खरीद करके बिक्री करता है। And बहुत से shopkeeper ऐसा है, हम लोग सब एक ही जगह से खरीद करता है, मिल से खरीद करता है। 8th April, the rate is 136. It is going down, sometimes going up. Every day they give us message. This is oil distributor only. Who give this? This is oil distributor only. Oh, distributor. Oh, yeah, this is for whole North East, not only for Shillong. Okay, okay. Ngi wan hangne na ka liang jong ka seng ki nongrep, ka Hills Farmer Union. Dang mynnin ka sngi, ha kine ki khyndiat sngi hi, ngi la ïoh jingtip lyngba ki para nongrep jong ngi bad kumjuh ruh lyngba ki lad ka pathai khubor kaba dei bad ka jingkiew jong ki marbam mardih. Kaei kaba la pynlong ïa ngi ban wan hangne namar ba ha kawei ka liang ki mar rep ki jong ngi, ki jhur ki jep, ki nang hiar dor. Ha kawei ka liang pat de ki mar kiba wan na shabar ki nang kiew dor ki marbam, kum ka umphniang, ki sabon, ki khaw bad kiwei kiwei. Te ngi kwah ban tip ba ïoh lehse ka don ka jingshim kabu ban pynkiew ïa ki mar namar ba la sma ba ka don kata ka jingkhang shane shatai, ne ka dei na kaei ka daw. Te ha kaba nyngkong kumba phi la ïohi ngi la wan kylli na ki dukan kiba shapoh Anjali, te ki la ong ïa ngi ba hana ba ki thied ïa kata ka wholesale ïa ki mar nangne napoh Paltan Bazar. Te mynta ka sngi ngi la wan, I mean, ngi la wan sa shane sha Paltan Bazar kiba dei ki main supplier kiba dei jong ka wholesale. Te ki don ruh na ka liang jong ki ïa kane ka kynhun jong ka Meghalaya Chambers of Commerce. Te ngi la tohkit bha na ki. Te katkum ka jingong jong ki hi ki ong ba kane ka jingpynkiew ïa kine ki marbam mardih ka dei namar ba ka la kiew lypa na shabar. Te ïa kata ruh ngim pat hun, te hynrei na ka liang jong ki ki la pyni ruh ïa kane ka rate ba la fix napoh ka DC office. Te haba ki fix na DC office ngi kwah ban tip pat de ha kano rukom ka fix ka DC office ïa kine ki rate. Te na ka liang jong u u ong ba shuwa ba kan fix ka DC ki la phah ïa kita ki kot ki sla shapoh DC office katno ki thied na shabar. Te ha kata ka rukom ka sa fix napoh DC. Te na ka liang jong ngi kum ka seng balei ngi wan namar kumba nga la ong naduh mynne ba ka don ka jinghiar dor ha kaba ïadei bad ki jhur ki jong ngi, ka jingkiew dor ki wan ba nabar. Te ka don ka jingjynjar ïa ki nongrep ki jong ngi ha ka jylla Meghalaya baroh kawei. Te na kata ka daw ngi la wan khnang bad mynta ngi don tang kawei ka jingkyrpad ka long ba na ka liang jong ka office jong ka district administration kin peit ba kin check bha ha kaba ïadei bad kine ki mar katno ki thied na shabar bad katno kin fix bad kim dei ban shu die tam, khamtam lehse mynta ba la ïa sma kylleng kylleng hana ban sa lockdown ngim tip ban long kumno te. Ka jingmut jong ngi kim dei ban shim kabu, ki dei ban fix beit ïa ka rate katkum ka jingïaid jong ka ïew kein. Lehse ki lah ban shim ïa ka jingïohnong jong ki 2%, 3% haduh 5% kumba la batai da utu, kim dei ban shim tam ïa kaei kaba long ban shu die shim kabu kein. Kata ka dei ka thong ka jong ngi bad ngi ngeit skhem ngi la kyrpad ïa kine kiba dei na kane ka Meghalaya Chambers of Commerce ba kin ym dei ban shim kabu ha kaba ïadei bad ka jingdie ïa ki mar bam mardih hangne ha ïew. Na mynta ka jingbit jingbiang jong ki paidbah ha ka jylla hi baroh kawei bad khamtam ïa ki nongrep kiba don ba ngi ba duk ba suk ha ki thaiñ nongkyndong. Mar aïu kiba kiew dor mynta? Kumba ka long mynta baroh na ka jingïakren jong ki baroh khoit ki la kiew dor, lait noh tang u atta bad u shini. Te ki babun ki mar ki la kiew dor lut. Te kane ka ktah bha ïa ngi. Kumno ki kiew, kiew kali? Kum ka nuksa ha kaba ïadei bad une ka umphniang mynta hapoh shi bnai ki la pynkiew haduh 300 tyngka. Te bad kiwei kum ki sabon 200 tyngka bad kumta ter ter hapoh une u bnai kein. Te kane ka la don jingktah kein. Kaba ngan ïathuh ïa phi ki jhur ki jong ngi pat ki nang hiar dor mynta. Namar ba te na kata ka daw ngim lah shuh kein ban ïa adjust ban im lyngba ka rep ka riang bad ban pynbiang wat tang ïa ka bam ka dih namar phi tip hi ka jylla ka jong ngi ngim lah ban pynbiang ïa u khaw. Ngi hap shim beit na shabar, ngim don ïa ka umphniang, ngi hap thied na shabar. U piat ngim don, ngi hap thied na shabar. Kiba bun ngi hap ban shim na shabar. Te lada ka don ka jingkiew dor pat de ha ngi ngi kynduh jingeh. Kane ka jingkiew dor ka dei namar ka lockdown ki snem, ba kim don shuh ka mar mynta ne ka dei ka jing. Ngi la pyrshang ban kylli na ki balei ki pynkiew, ki ong ba kawei ka long ba ha kiti ki rithor ka duna ki nongtrei, nangta ki bun kine ki karkhana ki khang, kata ka dei kaba ki ïathuh ïa ngi. Te ngim tip ka lah ban long shisha kumta, tang ba kata ka dei kaba ki ïathuh ïa ngi.